Kane ka dei ka Meghalaya Radio. Nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ba mynta ka sngi ka dei ka last date ban submit ïa ka scholarship jong phi. Ka por kan kut haduh 5 baje. Nga kyrmen phi la dep lut ban submit. Khublei shibun. Ani, ka khun nga bapli ngam pat apply. Ani khun, phi hap leit noh mynta shapoh cyber. Leit submit tu ka scholarship jong phi. Last date mynta ka sngi te. Tang 5 baje ka la kut. Kumta se mei. Hooid kein khun. Ka mut naduh nangne nga hap leit sha Mawjrong. Te phin leh kumno kein? Baroh u briew ba stad. Mano ba lah ban len? La khlem da plie ka lad. Kumno ban lait ban kren? Lada ngam don shuh nangne na pyrthei, mano ban peit ïa phi? La phi rit bor, la phi tlot, jar jar la phi dei ban ïam. Ei ba ong ba phim lah pat sha ka kyrteng bad ka nam. Ki shiah la ki thaw ha lynti kaba jngai. Nga. Nga te mut ban thied ki jaiñ bad ki juti. Nga te ngan thied da ka phone. Nga te nga kwah leit to ki expensive restaurant te bad leit picnic ruh. La ïa phi ka sngi ka shoh. Lyer pyngngad phin ïoh ban bam ha ki kam bani baroh. Hangta keiñ ka ri ka nam. Ni khublei. To ïarap lem ïa ka ba kan poi ha ka por ba biang. Ba! Aba, ba, ba, ba! Shim ba pynsurok lem kane u la slem palat nga. Pynleh sa kane ruh hi u la kyrkieh. Kan tylli. Ai ar tylli. Kong, long leh shuwa nga. Namar nga apply scholarship em. Te last date mynta sngi, 5 baje ka la kut. Phi mut ban leh scholarship la kata por. Scholarship? Kata por? Oh, kine khynnah ani. Balei wan kata por? Wan, wan, wan nangne. Uff. Ka la lip na la. Dia. Satu je store. Ani khublei. To ïarap ïa ka khun bapli. Yes, along. Yes, dong bak. Khublei shibun. Na ka bynta jong kiwei, ka scholarship ka dei ka pocket money ba ai ka sorkar ban thied juti, ban thied riam, ban leit bam restaurant, ban ïaleit kai picnic. Hynrei na ka bynta jong nga, ka scholarship ka dei ka lawei jong nga. Bad lada khlem ka scholarship ba ai ka sorkar, naduh ba khlad i pa nga lah ban pep skul ban leit bylla sngi. Khublei shibun Chief Minister Scholarship Scheme, ka jingkyrkhu bad ka jingplie lad ïa ki baduk kum ma nga.